Te phi ong phi mut shim paralok, shim paralok kynthei ne shynrang phi mut leh. Mut leh shim paralok shynrang phi leh. Mo te dei ban ei mo. Anong po. Te phi ïakynduh hapoh lyer ne kumno khun? Ïa kata lyer tang ba hadien te ha biang phi mei. Te i dei balang aïu mo? Tip phi mei ïa kata te balang aïu mo pat ïathuh re. Te long jynjar mo kata phim pat tip te. Phi wan tip phi mei ïa kata te. Oh, kata te ka balang Katholik phi. Mynta te mo pa. Kim ju don burom don akor shuh. Da kine ki kpa. Hot kular. Kular khun. Duduk. Duduk. Leit peit tu. Utu u bah jong phi u leh kumno? Wow, pyrthei mynta, pyrthei busy. Lai ïa ka leit peit tu. Jong nga te. Namar phi tip ong kumba i mei ruh i kyrteng ong tip lut, i kwah ïa phi ba phin wan lut sha ïing. Wa khun. Wa khun, shano phi ïoh ban leit marwei marwei nang ban rkhie. Wow, ka pa jong ngi, ngim ju rkhie ma, da pyrkhat ha ngi, ngi, ngi. Haduh kane se. Marwei marwei ngi rkhie te, phi khun aïu khun. Dak ba jai jai khun, shong ngan kren phi. Ni shong, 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 shong. Ni kren kai. Oh, tang ba nga sngew ba phi ïa kren ba kal eh. Dei ne em, hello, hello. Ba i, ba i, ka sngewthuh ta. Ba, ka la dei ta kata te. Te haba kumta te. Paralok ne phi ong? Kynthei ne shynrang? Mano mei ban ïa phone shynrang, ba shynrang ïa kynthei hi ke mynta ka por te. Wa ka juk jong ngi te, ber ngi ki kynthei, belai ki paralok kynthei. Mynta te. Shynrang ruh ym ithuh shuh, kynthei ruh ym ithuh shuh. Te haba kumta te khun. Ka dei ka paralok ba phin ïathoh. Ka dei hi mei kata ba ong phi. Te haba kumta te. Tang ba, tang kawei te mei shu jynjar ban pyrkhat. Namar ka jinglong mynsiem ka ïapher. Nang i bak ka bak. Ka mut ka dei ka balang kawei kawei. Hooid te mei. Khamtam te nga ka duna siang lypa. Lypa eh, kawei ba tang. Tang ba ka jingsan ïa ka jong ka kyrteng ba pa jong phi ba buh kyrteng ïa nga ka kong tan lut. Ka tan lut. Ka tan beit ba mynsiem khun. Kaba sngap khun hangne ngan ong ïa phi. Phim dei ba sngew ei ei. Hooid phi dei khun jong nga ba nga. Tit nga la pun bnai 9 bnai 10. Te wat la kata ruh ïa la khun la jong ka thap pynhun hi. Haba kumta pat te ni ko khun. Ban leit ma phi te nga sngew jingeh phi. Kumno shynrang un leit. Em phi. Te haba kumta te khun. Ngi ïa leh noh kumno kein mo. Te phi hap ban khot sha la jong ka balang. Ka dei me kata ka hap ban pynbeit sa khun. Em phi hap ban, oh, phi hap ban khot lang sha balang jong ngi. Wat nym ong U Blei ba u long u juh. Hooid, U Blei u long u juh. Hynrei ka jingïapher kaba don ka balang jong ngi phi tip hi. Hooid, ki bun kiba beiñ. Hynrei ngi dei ban ïaineh ha ka jong balang. Sngewthuh. Ngi. Ka ngi pyrkhat ïa ka khmat. Ngi sa ïa pyrkhat. Mo. Ïing. Oi, mei don ïing. Wan rangbah, oh, khublei, khublei. Pyrthei bai rot te, pyrthei bai rot te, mo. Khublei, khublei, bai rot, bai rot. Ni, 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 ni. Te, khublei, khublei, khublei. Te, shong, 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 tu ni, wan ïing jong ngi te ba duk ba toi. Shong, shong, tu ba te. Te, kumno phi ïa khlaiñ? Ïa khlaiñ bha ngi eh palat ïa u maw bha. Te rangbah phi wan kai shane phi da wan khnang ne ka don kano kano ka kam mo? Oh, la long hi kumba ngi wan khnang namar ba ngi mut ban wan jngoh ïing para Khristan namar ba mo. La hynñiew bnai duna te mo kane ka lockdown la ngi la kwah kein mo ban wan jngoh ha ïing ki para bangeit jong ngi. Te phi la ïa wan mass? Ki mass te phi rangbah baroh saw baroh san. tylli nga la dep wan naduh mynne. Wo phi te ba la palat mo ba la smat sat mynta ym don mask te haduh saw tylli. Hooid kein, pyrthei bai rot, phi tip hi em? Balei phi ong? Ngi shu thait ka tymmen jakrok. Ngi ka phi la jong ong jakrok. Lada ym don ma nga te mo, kitu ki tep sien ki tep kim ym long. Ngi wat Ai ong se kumta mo, kmie la jong. Ngi rangbah. Ngi nga sngew kmen ha ban kmen te. Okay, ngi la kmen kein ngi. Namar mynta ka sngi. Saba une u la jah na u la bnai na jingïaseng. Ni. Ni kular, shaei kumne. Ba slem bam ju ïakynduh ki bad phi shaei phi jah. Okay. Nalor kata ruh, ha kitu ki lai bnai, balei u pep phi tip? Kane ka game aïu pudi ne? Oh, PUBG. Ya, bam ong di ban pot. Ha ka jaka bam jat, tang lai biskit, men la chupa ne pa ong, la ba. Okay, ni. Ya, pos, ka pudi ne ka PUBG. U khun jong nga te phi ba la thok la shukor phi. Nga la kha kane ruh ni, ym da ïa sngew seng snih hano hano ruh. Te haba kumta te nga Babu kein mo lai mei la jong ba pynheh pynsan ïa phi haduh katne ruh. Te rangbah, mynta ka sngi shu don bok, la don bok, la pynlong ba don bok. Namar phi wan ha ka por dang hap second ni nga sngew ba nga kynduh mawsiang hana ba u ong u la ïap mat ïa kawei ka tiwphuh. Ïa kawei ka tiwphuh kaban na ri na lang. Nai mo. Lai ni sor ayu ni kam. Ai ni na mo lai. Ka pastor ha oi. Oh te. Haba kumta te nga ong kein mo phi u rangbah phi ba kham kit phi ba la kapa jong u balang. Phi kam tip. Phi dei ban pynshai ïa u. Khñiot ïa u. Kam ïa u ban. Oh, ngi ïa pynshai kein na la. Te haba kumta te sngew kumno. Haba kumta. Te i long ha ong, me ong u long ba riewspah. Ka spah kam don dor ha ka pyrthei. Ka jingïeit kaba kor. Ka jingïeit kaba kor phi khun. Namar ba ka spah hi phi phi hangne. Ba ka spah hi te. Kam lah ba phin, haba phin lah na pyrthei la phin ïa lah ban kit haduh jingim jingim. Hynrei ka jingngeit kaba kor. Haba ngi ong kumta balei ngi kwah ban ong ïa phi pynshai ba phin tang sha la jong ka balang. Ka daw ka dei namar ba phi tip hi ba ngi te kumba ngi la ha ka baptisma ngi la ngi kit ngi kit pa ngi la kular. Ngi ong ngin bud beit haduh jingïap haduh jingim haduh ban poi hynriew pud kumjuh. Ba kumta te. Ta phone te ïa phi ko. Te rangbah, lashai te phin wan lem khnang te. Oh, lashai. Katno baje mo? Ni ka por pat tip pat ym ïathuh. Ni kan lait ban ïa me ruh. Le ïu ïa khot ïa kita ki briew tang ngi la biang ïa. Wa. Wa ka kam shi ïing aïu me. Ka dok pa ka balang me nu ka kita ïing. Ni na te nai ko ni nai. Kren bai rot ni. Me ti ba ngan thuh ka balang me thuh ka ki dkhar bai rot. Kumno ka kren bai rot do. Oh, la kynthih khyndiat, la kynthih khyndiat. Hello, rangbah. Hello, dei kong Tanlut ma? Ha, oh, i kong Tanlut ban wah ba nga phone ïa phi. Mynta te ki la fix ïa ka por. 10 shiteng kin poi. Oh, wan beit, wan rai ki idea ki talent jong phi ngin ïa ka ngin ïa kyrwat ha kane ka por. Oh, to, to. Mo, namar ka balang jong ngi lei lei bun ki rang samla ki thei samla ki la leit noh sha kawei ka balang. Te na kata ka daw kein rangbah. Nga te ka jinglong kmie jong nga mynta te ngi khmat u khun jong nga te phi nga la long kum ka ksew. Te to, to, to. Sa wan lem khnang mo. Oh, to. Ni ko lon ni bha. Ka por jong ngi te ïalap por taxi, ka por jong phi por lyer. Phi tip ka por jong ngi por taxi. Nga bha briew kat ka Madhuri ki driver taxi. Hi, ki mat lut ïa nga. Phi te hu. Ha ka lyer bom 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 ba duna tu syntiew palat. Ngi te ki rang samla ki wan pah hi halor jong ngi. Ha driver taxi ho kan ma u pa jong phi dei driver taxi. Tangba u hok bha, u kit bha ki kam niam. Phi ruh kumjuh ha lada i wan rangbah balang pyni ïa kata ka dak jong ka jingburom jong phi ma khun. Phim dei ban sngew ei ba nga kren da phi ïa ka sur kaba eh. Hynrei dei ka jingïeit ka mynsiem jong nga ïa phi u khun shynrang marwei. U khun da doh wa u khun uba nai ka saw synja ni to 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 to. Phi ruh da pynbiang bha mo ïa. Ïa kine, ba tang ngi bad khih ruh biang ïong. Ngan tha kajuh shi kajuh la ong naduh mynnin. I Mai Ting rangbah balang ni ha ka ïap ka im te rangbah, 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 rangbah. Ai lum jingtep siang nga, ai uta, uta, uta. Ngam sngewthuh. Wat la mynnin ban ong kumta khun. Mo? Te ta wat lam sngew mo rangbah ni khun sa ka tam pat da kait mrad da phi. Te kitu ki briew ba wan ai eit sniang mo, ba wan ai sboh eit sniang. Wat kren beit phi mei kumta. O wa da i pho mo. Wan wan rung ïing wan wan. Mano ita? Wan wan khublei, khublei, khublei. Ine ita i briew jong me, i samla jong me. Ine phi mei, ine dei. Wa kmie ruh kajuh ni tip top mo ni. Ka phuh te la phuh shisha. Oh, rangbah. Peit ine. Peit rangbah. Ine i dei ita i paralok jong u Kular. Hooid, naduh sor Mawlai. Naduh mynne ruh ka sangkai jong nga ka la pang lut ba dei kaba wan ki nong sor Mawlai, la pang ki sangkai ni nong sor ni, sa lehraiñ kein ni, ni ba duk mo. Te ïa ba kumta te ïa shong, te ïa shong. Ine i dei rangbah balang jong ngi. Ine i dei president jong ka seng samla. Te mynta phi i, nga tharai i kmie jong phi la bha hi, i khun jong phi ka la ong ïa phi batai kaei kaei kaba la jia. Ki la batai em. Te ba kumta te pyrkhat kumno mo. Ka spah te kmie phi kong kam don dor ei ei. Namar ba phi tip hi ka spah phi ym lah ban kit shaduh ka jingim jong phi. Wat tang ei sopti ba ri ruh phim lah ban kit lang. Kumno ka spah phin lah. Hynrei kong hangne wat sngew ei ei. Ne kumno phi kumno he ba. Ni ba pajun te da pajun shisha. Kumno rangbah balang ïong, oh, kham suk ïa ka ur ka kynrung thliew thnia. Ban ïoh riewspah ban rung hima te. Ïa pyrkhat bha kein ïa kata. Oi, kein ka spah te ka don dor tang ba. Ni pynshai. Oi, kein mo kumne phi kong. Ani shisha mo kumno mo un bud u khaw ka eit mo. Ei, shabash. Shisha de ka eit de u khaw. Kumno kata phi mut tang am ju kam don khaw kam don. Bor ka kynthei ta shibor te mo long ka ïa syriem kein, ym dei ba ngi ong ba phim don khaw. Hynrei hooid mo, ha jingshisha mo ngi bam shuwa ïa u khaw miss ka eit mo, kumta. Rangbah kaba dei shisha kata. Nga te da lei lei ruh ban bud u khun jong nga te ngan buh poh sla kjat phi. Ngam ai li. Ngam treh phi ni kumno u khun jong nga ba dak jinglong shynrang ba pura. Kumno phi un bud sha phi te ni, nai, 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 nai. Em, nga sngewbha kein ma nga ruh mo, namar nga don tang khun marwei te ka spah ka phew nga don. Te kumta mo nga kwah ban tan sha la ka jong ka niam. Ni nga te phi kumba u kpa hi jong u te shuwa ba un khlad ruh u ong ïa nga te kumne. U ong ba phim dei ban phet na la ka jong ka balang. Hynrei te lada ka dei kata te nga la ïoh pana, une u la ïoh pana. Namar ba nga pyrkhat ha. Bun bha ki rang kiba wan tyrwa, ba wan tyrwa ïa nga ki dei na kawei ka balang. Kiba biang spah, biang phew, bun lut baroh khoit. Hynrei tang ba dei na ka daw jong kaba ngam treh ka balang mo. Nga ïai shah, shah, shah haduh ba ngan poi ka 60 snem mynta. Ani, mo. Hynrei te shi trok la ïoh pana phi. Hynrei mynta te. Okay. Te mo ni phi ïa sngew kumno mo? Te phi ïa mynjur lam dei kein ba ngi pynbor ïa phi ong ba ngi pynbor ma ngi mo. Hynrei kumba u Jisu u long kein kum ka khun nyngkong ïa ka balang Katholik jong ngi. Ne phi sngew tip itai kti. Te haba pyrkhat kumta ruh kaba dei bha phi ba ong i rangbah. Namar ba ka niam shisha jong ngi ngam tip ha ka dkhot lynnong. Oh, kata te sngewbang eh. Te kata te phi sngew kumno kpa, phi kpa ka ïing phi sngew kumno? Nga te nga sngew dei eh hi kata ka jingong jong phi ruh. Thikna lah ma ngi, thikna lah ma ngi. Kumno phi ong? Wat da la ri than se u su thait. Wa me te nang ïa shah shi kiwei ka kmie ki nang tang tyllai ma me te nyak nyak ma ïa ka kmie. Ha jaka ban tan lang te wow khun mynta te. Leh sa ki PUBG ki Free Fire phi ïa ïoh lam ki. Te haba kumta te ka shong sa ki mon ki arliang kein. Ne phi ong kumno? Oi, ka dei kata. Te kumno phi pyrsa phuh lin? La phuh bad dur bad dar ni wow. Nongsor te nongsor shisha. Nga te kiar salit te ngan bud beit kein kit ba ïalam kular. Wa pyrsa salit nga sngewtynnat bha ïa kata. Ma me lei lei te. Phi sngew dei ne em pyrsa katu ba ong kumno ban bud u kha ïa kaei. Ka dei palat kiar salit kata te. Ni phi mut ban ong kumno kata bud u khaw ka eit. Ka khun jong nga ka la don kyrdan, ka la don ka spah ka phew kumno kumta. Kata te ka dei tang ka main jinglong shynrang, ka main jinglong shynthei kein phi kong. Te haba kumta te sa kata ka mon jong ki ne kumno phi ong. Ka dei hi em kaba nga ong ma nga. Kata ba phi ong. U kpa ka ïing, wat u kpa ka ïing ruh u la ngeit ïa ka jingong ma ngi. Phi ka kmie lei lei te u kpa ka ïing u paia u Richard ba ka ïing te. Phi pynngeit ïa u kpa. To ka shong ha ka mon kine ki khun arngut. Hangta te la jong ma ngi. La jong u kpa, la jong u kpa, la jong u kpa. Te ba mynta te khun. La sngew. I tiaw i kthaw jong me ïa kumno. Te me kular ne ban ïohi. Nga kular haduh mynta haduh shi jingim ka jingïap jong nga ban ri. Te mynta te ba sngew ta sngew hun bha em. Te la khot ïa rangbah balang kein ban ai jingduwai khyndiat ba kin kham ïa ne kata ka jingïaid. Ale le ïa ïeng ïa ïeng ïeng. Pynbud lang kein jingduwai jong ngi ruh biang hi ni ym dei tang ba wat ym ong ma u ju Blei ngi don la ki dok ki bynta mo. Shi ba pynduwai ma phi. To ïa duwai noh mo ba kine ki arngut mynta ki long shu ar ki la ïa long kawei. Te mynta te ko ai ti pyrsa ni ba jem tiang ni ti sor te ni ngim dei ti tong ni te ni. Ba ko mynsiem bakhuid. Amen. Ko Blei to kyrkhu ïa kine ba kin ïa long kawei ma ha khmat U Blei, ba khmat U Blei kumjuh ruh ka burom sha me. Ïa ne pan ka sai jong ngi. Amen. Lut khuid tan Jisu. Te ïa ngi. Ba khun mynsiem bakhuid. Amen. Te mynta te ka sah ka sngi sa jingïathoh dei ne em? Sa te jingïathoh. La dei sa jingïathoh te. Ka kong tan lut kan leit sha sor kan thong hai hi hai hi. Te me ong kumno, me ong kumno. Te tang kane hi ka rama ka la kut khublei shibun.